ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakhambnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan r not hinyo khanda hinyo lai. Chief Executive Member Barim jong Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos W Khan. Hadian ke jinglej ban kershan no ki arngut ki MDC ki badai na ka UDP ki bala syarem ha ki election MLA ulapan pa ba skau phlai ke jinglej ban kershan ke jongki ya ke EC bala lam khmat da ka NPP. Habai kran bagila pathai ku bor ba Titos W Khan ubadai no yalam ke liang persya. Habai kran bagila pathai ku bor le thu ba skau phla namar hadian arpsau kanta bala klem no ke EC bala lam khmat da ka UDP kini gila lej ban a jing kershan. Thì ngam dani e ban kan to alo le ken le ai di kersan jong ki MDC armut we nominated but we MDC jong ka nong trem le suba mani tu ifi ba ngam supply ki le kersan jong ki namar ba tang hadian arpsau kan ta ba ka khlem ge isi po ka jingalam jong PDP kini ki perlok la de ai ka ki kersan ya ka isi ka alam ba ka Kau boleh yung lupa. Lada no pa. Abede baklan bill kumbarai po kala session kadon ka special committee but kani ka special committee ru aga jing sya la de ban thau ya ka tang hadin ba depth session dai ba susi kalong ba dang form ya kani ka special committee dang aga new tarik December bat ngidang syong dang kawi ka meeting ngataru aga khatwai tarik tena takadaw nung patla ban ra biang ya klan bil kan ikan session ki babun ha ki mat ni wanra khamtam ha bede ba ka hukum trikam jong kan ke isi ilara ya ka dur jong motion pachibun ki jingkeli ru labu pesa ngepet ke banja session ki pensyai po house ke ba de ban pensyai dari nakaliang ke jongang lah pensai bah ke sinema acara kue bah nakaliang ke government kala ai ngi daka jingtho mangi deban khanglut eti illegal toll gates tengi lale ko deban